Dr. Bats Kemerbo ubadai unong hikai hapo school ba nihu hakaran san page ke jong udan kumne banong hadin ke election MP ke NPP kaya le katla kat yai ban pen pau baka persya ya ka shitniam jong kawai ka kenhun kani kile ban yo biang ya ka jingshania jong ki paj ba hakani ka kenti ba menta ki menteri ulane kawai hadin kawai pan yoi baki kerho ban pen pau syabar ya ka jing persya jong ki ya kitu ki bayaj ban pen sengu tho ban khang bam dok masi kani ka pen pau syai baki lating thot bayo ja kerteng no na Meghalaya bat kumjo ro na ki vai ki jela ada ka NPP ka ja no na Meghalaya kan ja ada ka basuk na ki vai pat ki jela kawai ka jing ka baka NPP ka yakendo kadai ka kam bam sap bat ka kam pendap ram ya ka jela te kumno kin le kani bo jing kali Dr. Bats Kemerbo kumban chukdeu hang ni ke NPP kadai ka National People's Party ka balayo ya ka jing itu ka kerdan National Party badi kadon ya ki vai ki MLA ki vai per ki jela kum ha Manipur bad ha Arunachal Pradesh bad kani ka jela kala sanchar la R samoi kenti ka MDA 1 bad kani ka MD2 ka MDA 2 ka bamenta bad kadon ya UMP Uwei cha Raja Sabha